ba kejadian yang kasih ini kalau gerbang wat lada kalong kejak beliau ke berdepan henry kalong gerbang hakabiti bakaditi dustur bat habidei bakata kaditi dustur aikur ajak jumi ni baro ki khasi ki baong bagi dei ki khasi ni ajak syekme nama keme ede kalau pun melakang ni buram keme bat dia kata ila pensyong nomrem hakata katipur katipkha bat kene kala ne klasa banda kecing hikai jung long shwa man shwa haduk kini kisni bamanta ngai i bakane asa resusi banong ki paiba bagi danru ki kertong ki danru ki candidate bagi om bagi terwai kalawe ki terwai kecing kemen so paiba henry tamnaladi kila penbakla lupai kariti dustul bayala diru habaki file nomination banlong to MP candidate henry dakaba aijak so pa to yawa tadi mapi ko ki paiba mano to candidate bat na kanu ka parti uyen bat kane ka pinjam daw ya ka kan reo khamtam ya ka chindan jo district council ban kan scam ban pene pensa equality dustur ka jungi ha ka bete ba kalokur longjat ka jungi khasi namar ta kada kantu ya ki baro kawan ha ka ni jingilang bangenam aili ngenam aila ya ki no ki beliau banwan syam kabu ya ka jing loi loi ka jungi dakaba turwa ya ka jingkelmen turwa ya ka jingkela ka bampoi she ka jingkelmen baki ni ki wei parti ki turwa ki paiba ki long tam shi tang lerti ko magi i ki wei ki issue ki balai kun magi bat angalian ka jungi ni kuntur bana kalian jungi ngaso banong to nginya plek jimut khamtam hagabite ba kanongren jong ka MP candidate ka jungi kalong ban lek Delhi banya saat banya time tak election ka jong ajong pi ni so de ban so tho kambe ban om bangin ban jimot bangin je MP henry kane ka kanti ka bamta ni akhon mangi ki bakwa ban penne ka district council ni akhon mangi ki bakwa an penne ka riti dustur ban kita ki bakwa ban pendu mga gurom yo mai hopeng hadu kisni ki bakhatu dang yakhon ban penne ka district council tang gawai ka jing amno jong mai hopeng kalong bai mai hopeng jong ladon kam ban weng no ya ka paragraph khatar a na ka schedule namar bakani ka itikho ka an jong district council ba ka an jong sarkar jala henry namar bakani umla balle ei bat namar ta daw la punlong resi bandan lupat ka jindawa hadu ka por be idangdan mai haga HSPDP ladan lu ka jintun slow resi bandan ka jindawa ka article 371 bakani kalong ba mai luping yi bale se ladan ni yo yaga ka jom ka jala kata resi kan yarap ye ka dinga article 371 henry kom balong menta ginamla banlai yin hak bandan ha ka jala me klian namar ta daw ngai i ka jinglong angno jong hempeng hadu kasni ke bakhatu kalong bandang penne ya ke schedule lene ka article asba sobsau ar bakata ka diga district council ngara pani ka jingkur khu kadwa na pi ki nong nong swai ngara pani ka jingkur khu kadwa na pi ki nong som snong bagi nang la pantri sitom la kalong tong ka state government la kalong ka district council baro ar kini lai lam na ka party NPP la da ni ong bak ki kumba ki la da pi pi ngai kumba ki wei ki ong ni bang idei kata ka party bang ye jak benriu henry toy bisal ni nabi nama ki bon ba ki kam bon ba ki an ki kendon ki ba hakini islam ki ba kendak ki ba don mangi hantai ni lala ban wanra lese ki ban long ka jing toy nam ta jo pi ngakwa ban keli ya kita ki badang wan menen mention ni shani ko shnong jo pi ki ba terwa bagi la ban trei shikun ki kam nam ta ka jak benriu ni ki ba terwa bagi nei maki ki ba ye ka jak benriu ngakwa ban keli aga por bagi la long kum MLA aga por bagi la long kum CM hadis council kan no teli ki an lawan ra na kamenta ka jing toy jong pai pa henry ko sosi banogi pi pai pa tangka wei ka anu badan henry yakran ibri ejat beliau bishala ni mesti pai pa hipai ka jing yakhi ki babon ki ban sialam bakla mentara dang saban pun ki samla bakli ki samla ki ban loi loi ki samla ki ban smor ka jing macam khat lastang ban penrong haki ya ka jing mot ka basliu ya ka ban yakhi persya ya ka no ka jing le jo sarkar khamtam hakabide ka jing pinbe ya bide ba reservation policy ngamtep menem kran nem shpang reservation policy kanne ya de ka policy reservation policy ka jing yakhi
jongki ke belah feel hadu kata mentala sistem kenti nado mention sistem lagi hadu mentala sistem kenti ngakwa ban keli naki sama hati pono soin kan lombat ki sama kasih jeni kilayo kam naga jia ki resolution mention sistem nama ka jia ki ke jongki hantai kalau ban penentai ye ki webat ki jai penreu yani nama om imat ki kani jia ki resolution jong unong ilang ka BPP malapha do Dr. Mukul dengan dai ba nama tahu nilai habakon ki ki lada kalong hakam muda lada kalong hakam resolution policy ubadan hasda badan hari leseban penlong ki ben pai ben prai ke jak kendri ujungi ben pharia ke jak kendri ujungi lada Dr. Mukul sama nyangai ke jima ka bakrau lada nyen kendet kendriu nama tahu maslo bangan Devan One seditional story ban erau ka parti jungi ko mga danglang bay may hoping nadu pasdang nadu arja khatlai khatsau terter ka basusi kalong panganang kwa bandan hakai CSDP Henry tang na kadaw jungi no ilam labe no ina bani kwe parti ba LG la ban sakhi hne kum kita ki reu ki ba ong ba ki ba re agent reu bisham ni bi ku ki pai ba nama tahu Swabangan syong sakaway ka bujing pensyai ka bangai imenen lawan ben pensutu bakla ba UCM jong ka KHDC la thum jubor da kasona kani ka bang jalan bakla namal yana kum CM la jir da ki MDC baro lai pumut jong ka house baro lai pumut ki MDC jong ka district council la jir UCM but la le election bagi ki MDC lajit do pai ba kamot yo UCM lajit ki pai ba UCM jong ke KHDC menta ubalong udai UCM lajit ki pai ba omda ka bajit jubor ta sarkar namar omdan lenti omdan lat katun ka ain bajit jubor namar katung ka edi rules haka parak haka edi rules ka ba arpo la kedong syai bo CM hak bajit ta district council bagi ki EM baro kiba ketup hapat menjur do lag kejelak bat kami kaladan ye ka anya ko ladan ye ka ruling jong ka yin bisha badan burom jong ka Meghalaya High Court house nam arjar apol kabla pun scam shushu ya kata ka rule apol jong ka edi rules ba yong CM lajit daga district council ba ki paipa ba pun scam lesida u governor bat kami kalailam bakla ka jingkren jong kini ginoilam menin kasni hangni po yong bat nak kalian ujungi la pentip syaka High Court banle ya ka badan kam nama kalalong konten kalalong persya ya ka order jong High Court nama ka jingkeno baklen nom to ya bishal le nopi ko ki pai ba nong su shdong jong ka nong stan borok away dan ka bensiem ka basokya dan ka bensiem ka ba slomret ka so ban turwa hapi ban khot ban were pi mi ki samla menta ngom pilai ki resolution mention senam mi no menta ban ki ban biang kani ka sarkar ya ka ban la ban weng ni ta jingye bat ni I menta kala don ka expert committee habe ni kani nga kartong ka jingyo jingtip joma hadu menta ru na kani ka political party empat dan bawan ai jingmon la shisnam kai ka ba ki turwa shbai ba ki om bangi ngin kit ngin ba menta ka action ki samla ka ba sosi bawan haka manifesto jong kiru dan ka manifesto ka ban kudo ban pek ban kimi ya ka jingye ki samla kendet kan reu ki samla kendet kan reu namar ba kon kini ki jai reu ken wan ban jalan bakla ka bawla kalong namar ta daw sai hisian ka kuntu yapi balo bangin ailang ni kirsyani kom ampri rindo ibalong MP long kini jungi nagani gabi gabi jungi hanta ka ri India ka perthai berkawai kan I baka jagan reu kata ka jagan reu pada burom ni kilong kumi kade kade ka jagan reu kursi ka bagi phak wan ka MP kublai shibon kublai syajal ha bakot ha bakot ha bakot ha bakot kublai shibon siam yongi pandai haka ayun ka jonga tangsu syai bahak jin syai maka biyade baka diskonsil baka jin pensyai nak minta kenika kam yang pinjam ka pan sakjapot haka hak kendai tarik mentau bedai kalau sisa malu ayat lang mensiwa kalau kuntu hikum bala pensyai bane ke dustur te
Mentah Sudan. Ya undi siap jauh Chief Minister yang jalan Meghalaya. Bah pencai kam bahasa siu nama tipan bah. Gelap rumah leseu syong sudah keteriak ke pencai kam bahasa nak minta kini ke election MP ke Jongki.